Ban penlong ya ki paj ba ban chong shangan bat ban penlong ya ki to ki bon phai na ki wei pat ki jela shala ka jela la jong ban yo man sim wat la ki dang hap ban chong pen kerpang ila de ha ki jaka ba kerpang na ka banta ban ya da ya ki ba ye ngasem bat ki para shnong para thau na ka jingpur jong ka jingpang coronavirus watla na kaliang ki bor ki badai pej ya ka jingwan poi ki ne ki bawan na ki wei pat ki jela kila pentikna bakim don yau ne khunyang jingpang henrei ban pentikna shushu ya kane kadang don kami ki ban chong pen kerpang ila de hadu khat saw sngi kanthi hagane gasngi na kaliang jong nong po constituency covid-19 committee hapo kajingyalam jong ba emerald bonds im ubadeu MLA uba balajit rani ubadeu MDC uba sensi lengdo ubadeu chairman jong kate committee uba syam phang pasa ubadeu secretary jong kate committee rengkat ru bat kiwe de kinoyalam jong kate committee kilas dang ya ka jingle jingo na ka snong umjari ha ka ba kidon hadu khatwengut ki ba syong isolation hador barhol jong ka snong umjari nangta ha ka snong maupru kidon hadu henreungut ki ba syong isolation ha ki kamraying la jong nangta sya ka snong manipur kidon laingut nangta ha ka snong umden nang telu ha ka ba ha ka ne ka snong uba syong isolation ude usyupai ubalawan phaying hadin bawla yo syong thaj na ka kam jong u nangta ha ka snong marman kidon laingut ki ba syong isolation da ka ba syong ha ki kamra kerpang hala ki jong ki ying nangta ha khulia rong saheb pisam huru ki badon uwei uba syong isolation hala ki kamra ba kerpang ha ki ying la jong nangta ha ka snong bor khat sari ha ka ba ha ka ne ka snong lapen kre ya ka jaka ban syong isolation da ka snong ka ba lapen bej ha dor barhol jong ka snong nangta ha tham ka ba ka snong ka lapen bej ban syong isolation ha ka ying school jong ka Little Angel Secondary School tham nangta ha ka snong sari khushi ka ba iwe ibawan phai na barjala isyong ha ka kamra ba kerpang ha ying la jong nangta ha ka snong nalapara ka ba iwe ibawan phai na barjala isyong isolation ha ka kamra ba kerpang ha ying la jong kumjuru ha ka ne ka sngi ha ka por janmit kine kino yalam kila lej ban jungaru ha ka school Saint Paul ka badon hanong po kabala pensa shipor ya ki khon samla ki bawan phai na ki we ki jela ki badang up ya ki result jong ki test ki bala le ha khat laimer kin hap bansa kat ba kim pat yo ya ki result jong ki te ki test jong ki ha ka ba na kaliang jong MLA bad UMDC kanong po constituency rengkat bat ki we ki nong yalam ka te kenhon kila lej ban ai masim ya ki te ki basa ha ka te ka school ha ka ne ka skin na kaliang ki nong yalam shnong jong ki te ki shnong ki ba MLA MDC rengkat bat ka te ka committee kila lej ban jungo ya ki basyong isolation ki nong yalam shnong kumjuru ki asya jong ki shnong ki adon rengkat lang na kaliang jong MLA uba emerald bonds im da ka jing sngo khya ula banjur ya ki to ki bon phai shala shnong na ki we ki chaka bakin but ya ki kendon bala batha ya ki na ka banta ka jing shong suk shong shngan ki paj ba ka thain ha ka ne ka si na kaliang jong ki ne ki nong ilam kila ai man sim haman la ka we pa ka we ka chaka sa isolation ki bon phai na ki we pat ki chaka bat kham tam ki bon na barjala ngidon hang ni hapo ka dorbar shnong manipur di hapo ka umden area ni ngidon ha ka ne ka we na ki quarantine center community quarantine center ka bala penbet kerpang na kaliang jong ka dorbar shnong manipur ni dan lang hang ni MDC ban burom jung ki nong yalam na po ka nong po potensi covid-19 committee ki jung ki dekat barok rang ba shnong jong shnong manipur ba amatias lempek ki asya jung ni kong badan lang ba ni hang ni madagasngi ni yo ban wan jungo ya kini ki quarantine center na do na umjari ilawan nang tasha mau pru mathan nang tang ilawan sang ni hapo snong manipur mden ni senang lej hapo Saint Joseph ang ti ham den nong tlu bat kwe di jaka nang kong ni pen pau ku jing sungu ya ki ni ki dor bar snong ki bala pen i ya ki jing jen sur men sim bat ki jing trilang ha ka ba na kaliang ki jung ki kila pen kre ya kini ki community quarantine center kumbala masutu hagani ki jaka ki don laingut ki ba sa hang ni ki bala quarantine ni la de hagani ka port bat nagaliang jong snong ki la pen kre alfai ki menta ki la yat ki la de haga sngi ka ba khat ar menta ki la poi hang ni bat ba stangkat no ki ndap khat sausgi ban i haga jelai borok ko wi nagaliang jong ki snong ba fer ki dor bar snong ki ile kat bala ban pen biang ya ki community quarantine center nagaliang ga jungi ru kom ginung mikmat ngai le ban nagapor sa kapor ban kentu ya sarkar ru ba kini le kat bala ban ya kini ki khamtam ki bawan na sabar jong jela ban pensa haki institutional quarantine ki bal pen kre daga government bat hagaju kapor ya ki
community quarantine center ke papan khe da ki snong lach satang hang ne hang tai ki bale home quarantine ki ba biang ya jaka ki balala ban isolate ile de ki ba bun ki ba he ga jaka kata ka ya da kumui kendri ki ba bun hi ki long ying long sem jung hen kondong yem da biang ga ying ki family member ni don shibun ding nak taka daw ngi smo kumen bagi dorbar snong gi jongi ki simkhia ban bu ya kini ki community quarantine center mereka sengir ona kaliang joni committee ngi alat ban wan ai ki jingbam ki ba kini ki basa hang ne ki don kam hai bor barit na kaliang joni ki committee do bala thung ne ka ila yo alat mereka sengir ban ai ki jingbam ha por ki bala de ru committee kala di sam hi mereka sengir ngi yo sa sisin ke ne kalat ban wan biang ban yarap ye gini ki jingbam na ka menta gini ki basa hang ne bang inang kenturu ya ki we ki dor bar snong ye khamtam ya ka sarkar ka jongi ha ka bakini ki barang bun ki barang wan na sabar ng jela ini le ban pensa ha kini ki institutional quarantine center ne quarantine center gula pun kre na ka sarkar lani kini ki community quarantine center gula amdi ki yang dorbar gula amdi ki school ani kino ki jaka ki ba la penbek kerpang da kaliang ka snong ba na kaliang ka jungi kung ka committee ngi pan pau nya sungu sa sin ya district administration ya ki dorbar snong baro ya ki department baro ki ban banta ya ki asha ki jungi ki ba trestom mit bat sngi ki ba late ban update ya kini ki ba quarantine man ka sngi ban update sya ki sub center la ne sya ki PHC ki ba ki kitan ni pan pau gi songu iki bat bangi scam bangi nang kitbok yang ikiru bagi nang la pentri kamba lagi niki por gi pan wan bat ha ju por ni kenturu ya kini gi ban dang wan nang ni sakmat ki bandang pande e kene ka quarantine la ni gi ban pen kerpang ile deru bakin but renti ya gi jing betha jong sarkar bakin pendep ya ga tu ga khat sau sungi lada long ka bala ka jing kerpat nang liang jungi ka long mengin pendep adu arpu prasngi kata kalau bakan long safe bahana ka menta jungi baro namar kata kidon ki bala pendep khat sau lada dangla ban pendep su adu arpu prasngi li kandang bah susu bangin isolate dan ni bangin pen kerpang yala de na ka menta ka jing mentoi lang jungi baro kini baro ngile kini ki bawan na baru gidi ban sukhu ka de namar ba na ka ka precaution la ni kum ka lat jing ada na ka menta jong baro marga tangi de ban simkhia alor kini ki kam ki bangi de ban buddin na kaliang jungi bat bakumbang li Ukraine nga por sa por kum gi pajba nong song snong ni de ban burenti ya gijing batai jong sarkar ka ban kong bandeng gi ma sisin bangi lami habar ka baar ka long bangin thet i jong ki man ka por bat ka balai ka long ngile kat bala ban penjengai iwe ni iwe nang mungkin la ban khun ya kan ka thma ma kan ki ka thma ka ba nang ni sakmat gidang bun jing jinjar benai kendu tengin sobha ban long ki bala kre bangin fikir bangin yadai lade da ka bangin burenti ya ki jing batai jong sarkar pat ngi scam bada ga jing telilang jong baro ngi scam ba ngin la bani khun ya unio khanyang jing pang na kaliang ka komiti ki jong iru kumbang li Ukraine na lor kini ki bam gidi ki ba ka sarkar ro kai laira da kaliang ka jong iru kar bala ngira lani ki don gino ki jing duna kini ki quarantine center ru ni apil sa girang ba snong pakin sobha man pentip na ka bahaga bor ka berit ke jungi ngi sobha kat bala panyarap ki jing don kam lagi de ya ki jaka bu la ne ki jaka li sabar la ne ki jaka sum la ne ki jaka thia bat kam ta ter ka no ko bangila ngin persang ban pej na ka ne ka komiti bat ka jing kentui ka dorbar snong ru ki bahap hapo ka nong po ono si bro ko we bakin sobha man pentip sa ka ne ka komiti ya kitu ki ba nangwan na sabar yang jelas nang ba ini yo ai data gi list begini yo ban ai gi jing erap kat bala na galiang